Kani gade ka Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Kipat ba ki baju kencau pisah ke State Bank of India, bat kiwe de ki bank. Henen kasngi kalai potrek Jymmang, kilai kendo jing na ka jing kang kerdap jong kene ka bank, bat kiwe de ki bank. Ki ba ai ka jing syakri ki bobon kipat ba nong snong ka Jylla. Ka jing Sangeh Treikam kinong trei jong ki bank. Henne kasngi kalong kom si benta banyes nok tilang bat ki jing dawa ba ka kanhon United Forum of Bank Unions. Kabalong kasyatri jong ki khandai tri ki kanhon jong kinong trei haki bank ba February hakari India. Ki balabu hakmat ka sarkar India ki bampat syam lapan Treikam satya duk menta. Baroh ki bank hakari India ki beran hapo kasyatri jong ka United Forum of Bank Unions ki lapenlong ya ka jing Sangeh Treikam hadu sahu prakanta ban persya ya ka sarkar pedeng halor ka jing peslam ya ka IBA kabalong Kawei ni kimat jing dawa jong ka seng. Ka jing persya ya ka jing le bam simkia ka sarkar pedeng ban pentamai no ya ka jing siu tulop ya kinong trei jong ki bank. Nangta ka jing persya ya ka jing penkiu ka batang R% haka wage bill da ka sarkar pedeng haka bay day ba ka jing dawa ban penkiu ya ka jing siu bay nong ya kinong trei bank bat ka jing persya ya ka jing le silang keman da ki katto ka ni ki bank ya kinong trei ki batrei haki kerdan nadu ki officer hadu ki batrei haki kerdan grade 3. Kani ka jing ki jong ki similian ngut kinong trei bank bat ki officer haki sahu prakanta lenter kelas dang nadu henen kasngi kalai potrek Jymmang nadu kapor reu bejem stem bat ka ban kot pat hadu kan reu bejem stem jong ka sitareng ubana jilio banwan.